Nga lah ban roi i dur jong phi. Jingïeit jong nga shisha ka don kaba ummat na phi nga seh. Na lade ngan pynkloi bad phi. Kum ki thlang ba jem sha ba beh ka lyer to ïai kong u. Sla nga leh bakla da kyntien ba jem to pynsngewthuh. Ha jingïaid lynti ban pyrshah ka thong dei kaba eh. To kyrshan ïa nga. U Bah Lamboklang Khongkhlad, uba 36 snem ka rta, uba dei u nongrwai uba la sdang paw ha kine ki sngi, u la khlad noh mynta ha ka 25 tarik u Lber 2025, ha ka por 2 baje nohphai sngi ha ïing sah jong u ha Pynursla, kaba hap ha East Khasi Hills District, namar ka jingpang heart attack. U Bah Lambok u dei u nongrwai jong ki artylli ki jingrwai kiba paidbah ki sngewtynnat ban sngap, kiba la dep pyllait ha YouTube channel jong u Bah Amos Suting. Kine ki artylli ki jingrwai kiba paidbah ki sngewtynnat ban sngap ki long Ïeit Ïa Phi, kaba la pyllait ha ka 20 tarik u Nohprah 2024, kaba la poi palat 24 lak ngut kiba peit, bad kawei ka jingrwai kaba ai kyrteng Thap Balieh Bunrong, kaba la pyllait ha ka 15 tarik Naiwieng 2023. Ki jingrwai kiba u Bah Lamboklang u la dep rwai ban sa pyllait paidbah ki don sa artylli, kaba la dep rwai ha studio, hynrei kine ki jingrwai baroh kin sah tang ki jingkynmaw ha ka jaitbynriew, khamtam eh ïa ki paidbah kiba sngewtynnat ban sngap ïa ki jingrwai Khasi. U Bah Lamboklang u la ïeh shadien ïa ki hynriew ngut ki khun, kumjuh ruh ïa kiba ha ïing ha sem. Na ka liang kiba ha ïing ha sem ki la pyntip ruh ba kin pyndep noh ïa ka met jong u Bah Lamboklang ha ka 27 tarik mynta u bnai ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Pynursla. Ha jingïaid lynti ban pyrshah ka thong dei kaba eh. To kyrshan ïa nga da jingai mynsiem ha jingïaleh. Haba khun ki sngi jingkyrkhu kin wan. Haba ym poi pyrkhat kin shu hap kynsan. Phin sa jaw ummat hangta da jingkmen. Ïa nga phin kdup ïeit ha la kun shadem. Ïeit ïa phi, wat lada ngam ïohi, nga lah ban roi i dur jong phi. Jingïeit jong nga shisha ka don kaba ummat na phi nga seh. Na lade ngan pynkloi bad phi.